Hato, la ban shanya baga Bible kadekak tenublay, lada haoy, bale. Sautu likimat ngin page haganega video, kiban yathu yangi baga Bible kadek shisha kak tenublay, bat ngi la ban shanya yaka. Kabanangkong, kajinglong kaway jongka. It's amazing unity and continuity. Kabaar, kijing tho barim, lane ki ancient manuscripts. Kabalay, kijing yathu bam arsap jongka. Lane kijinglong impartial jongka. Kabasaw, kijing yathu lapa, lane ki prophecies ki badon haga Bible. Kidon ki wede ki daw, balay ngila ban shanya ya ka Bible. Kum kijing shisha sayan, lane ki scientific facts, ki babun ki baga Bible kala yathu lapa, laki hajar snem, hachwa baki scientist kin lap ya kijing shisha. Bat kijing bomla jong ki briu ban penjot, bat pendu tiaw ya ka Bible, watla ki perchang katla kat yai. Kum haga porus em jo hoyakim, but Roman Emperor Diocletian ha ki laispa snem AD. Handrai, ha kanega video, ngin page tang sautali ki daw lani kimat ba balay ngingay ka Bible kadeka ktenublay panila ban shanya yaka. To mantangin page ya kanega daw ka banangkong. Ka jinglong ka way jangka lani it's amazing unity and continuity. Ladang ijit chipomut ki briu ki bana ka ju ka japen riu ki ba im ha ka ju ki ba kren ka ju ka kten ka thaled ki ba yasrim kerukom im baladang ipa yaki bantho kat kum kajing sngeu jongki chapang kat to kan neki mat kum kajing it kajing im hadang kajing yap kajing yamap kerukom sning yaki kun kikti ba chapang ka chongkha chongman ngatharai kan long ka ba yaki ban ye munjur iwei pat ha ka Bible don handriu tali ki kitab live khandai tali ha ka testament ka barim arpu new tali ha ka testament ka bathamai bala tho yakine ki handriu tali ki kitab da sau pongut ki briu kiba na ki juk beper na maria ka Bible la chimpor bantho palat kat sans pa asnem ki beper ker kom im na mar katukan ningut ki de ki nong pangdok ha kis em ki sipai ki nong sharai blang bat nong sumar briu kiba ya per ka kten ka tlet na maria ka Bible la tho ha ka kten Hebrew Aramaic bat Greek handre wat na kataru kini ki nong tho ki ya menjur iwei pat haki babun ki topik dan hak babun kita kimat ki balesi ki de kimat ki balong ban ye monjur lene ki controversial topics ki jing tho hak Bible ha baro handri penriu tuli ki kitab ki ya hab bar ki ye monjur ha baro kimat kalong kumba ki jing tho jongki ki wan na ka wei ka tenrai badda ka popule ya ka Bible yo I bakata ka tenrai ka dei ublei ubalong unong thau ya ki eke baro kumbala tho hak kten kajing tho bakhuj baro kalong kabala persat mansem da ublei ar Timothy lai kan riu nangta utrai ula kner ya lakati bat ula kata ya ki remyang sentur jonga bat ula ong hanga do sha skor ngai hame ki kenten ki ba medei ban krem Jeremiah iwe kandai naba omdon kubor jini tulapa kabala juwan tang na kamon ubriu andre ki briu kila long hapo kachimpen yai jong mansem bakhuj kan bagi dang kren ya ke kubor ke balawan na ublei ar Petros iwe ar puwe kadau baar bablong ini ban shanya bat ban nget baka Bible kade ka kten ublei kalong namar bangi don kijing tho barim lani ki ancient manuscripts ki babun hadu kata-kata ladai nujor bat ki weipat ki kod handai kimlong ruem hakmar ka Bible katokan ne ki kod handai kumka Aristotle's Ode to Poetics la tho hagisnem laispa prapusau hadu laispa arpa BC lane hachwa ukris kajing tho lane ka kopi barimtam jong kanika kot lalap bakade kabala tho house name chihajar chispa AD lane haden kajing kha ya ukris kamut kadon kajing yeper chihajar sauspa snem na kajing tho original but kabala chu kopi but don tang chip hoteli kajing tho barim lane ki ancient manuscript jongka Aristotle's Ode to Poetics sagawek pat ke kod handai ke Plato's Tetralogies ke Plato hagisnem sauspa arpunio hadu laispa saupunio BC lane hachwa ukris kane ka don tang neutali ke jingtho barim lane ke ancient manuscripts ka jingtho lane ke kopi barim tam jong kane ke kod ka long house nem kandaispa AD kata kamut ka don ka jingye per chi hajar arspa snem na ka jingtho original bat ka balachu kopi hato the Bible pat tungin page yak jing tho barim lani ki ancient manuscripts jong ka testament batmai
Yau Jisu nitip balasa narpna haus nem laipo edi. Ya ke testament batamai latho hakis nem saupo pra hadu kendai pusan edi. Kajing tho barim tam lani ke kopi barim tam jong ke testament batamai kalong haus nem kendai po edi. Bat ke baar nagi barim tam kita ki kopi kalong haus nem chispa apusan edi. Kamut kajing ye per nak jing tho original bat ki kopi ki long kumba laipusan hadu saupos nem AA. Badon hadu palat sanspa ndril jar prap ndril teli ki jing tho barim lani ki ancient manuscripts tang hagak ten Greek. Bat palat khat kendai hajar arspa prapu saudali haki weipat kikten kung ke Latin Vulgate, Ethiopic, Slavic, Armenian, Syriac, Bolheric, Arabic, Anglo-Saxon, Gothic, bat Sogdier. Kumta dengi kain lang yaki ancient manuscript lani ki jingtho barim jong ke testament batamai baro ki badon hadu kini kisni menta hagakten Greek bat ki weiru kikten ki long palat arpu sau hajar kendai spa new teli. Omdon ka weiru ka kod handai kabala bani nujol bat ka Bible ha ka jingdon ki ancient manuscripts. Kumta ni tip bakapor jong ki jingjia bat kapor bala tho chapang kita ki jingjia kalong ka balong kod de. Kapor nak jingtho original bat ki copy barim tamru kalong ka balong kod de. Chuchu ha kapor bala tho ya ki kitab jong ka testament batamai bun na kita ki briu ba yoi dala ki jonghi ki kmat dan ki eyewitness ki yoi dala ki jonghi ki kmat ya ki jingjia baro kum ke jingsa narna ya Yesus Kristus ber ke jing mipat Yesus Kristus ibu bun na kita ki briu di ba yoi ya kene ki dang im ha kapor ba tho ya kene ki kot jong ka testament batamai namar bun ki dang im ha ta kapor bala tho chapang kita ki jingjia ki laru ban pensisha balada unong tho utho bakla lada utho bakla kidon kinong saki ban objek lane ban penbet yau kepala tho hagak tenu blai nangta ula pau hapalat sanspa ngut kinong but jongu haga ju kapor kibakambun nagi kidang im watla kato kan nengut kilayap nangta ula pau ha Jacob bat haden ha baro ki apostol iwei korin kapsan dekot ndriu bat nyo u apostol Paul ula mudur lepa balese kindon kibriu ki bamnget ya kijing tho jong kumta u tho chai balada kidon ki ba arteten ya kijing tho jong ila ban pensisha da ka bakali bnya na gitu kibriu ki ba yoi da ki khmat la jong ya kijing sa narpna ya kijing tep ya gamet bat ki ba yo iru ya Jesu haden ba ula mipan kane ka ya thu yangi ba balai unut ban tho kumne ban ong ba kidang im kane ka ya thu yangi unut ban ong kumta namar ba utip utho klem jing bakla yaki aka baro ki balajia kumta nila ban tip bat shanya baka Bible bangi don menta kalong kumju kumka original kadau ka balaipat ka baplong yini ban ngej baka Bible kalong cisha ka kten ublai ban nila ban shanya yaka kalong ki jing ya thu bam arsap jongka lene ki jing long impartial jongka ladang ipet ya kijing itu kana beper jong kene perthei gioi bayau aktor lene actress lene hero barabor ki nong tho bunsen ki yathu thang ya ka babha bat ka basnil tanat chapang jongki handai ka Bible pat ka yathu hok wat ik basnil bat ki bamsil tanat ru chapang ki hero namar ba ka yathu hok bat be ya ka ka balajia klem ka jingtap et miao lene jing arsa kinuksa ka banengkong unowa ubala tip kum unong yalap jong ka hok udi bu aj bat ulang kui baar usem David ubangi tip kum ubriu uba ublei usnyo bha uklim bat upenyap ya ukurim jong ka kenthei ba uklim penuksa balai u Abraham ubangi tip ulong ubriu baklain ka jinge hanri ulam ler ya uparo kabasau u Petros ubangi tip ude usenran bachirhem jong Yesus Kristus hanri ukentaj ya Jesu laisen laiwat blei ulong bahok bat kumta u yathu yangi lembaga ketin bakhuj jong ya ka basniu bat ka baharu klem ka jimpure gane jingithu shilian gane ka jingithu jong ka Bible ya ka jingjia basniu bat bomsil tanat ru ka yarap yangi ban suthu ba ya ka Bible omdei la chu tho hi dak briu na ka jimbut jimperkhat jong ki hi handai ka dei na ublei u balong ublei u bahok bat ubam yathu arsap ya ki ka jingjia kabasau bat ka bakadu kalong sepang ki jing itu lepa dan ki prophecies ki badon aka Bible
Kidon cibun kijing itu lepa haga Bible. Kibala jia bat kiban sejaru. Haga nega video yang petang ya kijing itu lepa cepang Yesus Kristus. Cua bangin pet cepang kita kijing itu lepa dengan pule ya kene kijing tho. Henry ulat sya ya kijing sistem kepala dehok yangi. Kajing pang kabang ide ban sya. Baru si kata nila perkat da kijing sistem jonggu ila long kijing pensistem balapha da ublay. Henry namar kipop jongi ya u la penmong. La sempat namar kijing peman kebangi la le. La penkia yangi da kijing pensistem keba ulat sya. La penkia yangi da kijing sempat kiba ulat yo. Ni barong ila long kupilang rod balasa kema. Wei pa uwe nanyi ulek hala kejong kalenti. Henry utrai ulak long pa kijing pensistem kan hap halot jong u. Kijing pensistem keba barong ide hok ban yo. Ulat sya le ben sat Henry ulat sya da keba sneurit. Syam lakren chicken tenru. Kum ikun langbrot ban seca penyap. Kum ka langbrot ke ban seca ki ya lau sneu. Syam kren chicken tenru. Lakem ya u bala bishar bat yalam no ban ca penyap. Bat omdon bas salia ya ke ban ja ya u. La penyap ya u na ke ban taki pok jang kibriu baro. La bu ya u ha ke jingtep lem bat ki beman. La tep ya u bat ki barius pa. Wat la syam la le keno ke kam beman. Lene syam la syukor yano. Hatu piberkat yano haba pipule ya kini kijing tho. Pitarai kini kijing tho ki kren cepang jong no. Bat pitarai nang no le chim ya kini kijing tho. Bat le si pitarai la chim ya kini kijing tho na ka testament batama. Hao kini kijing tho ki dei cepang Yesus Kristus. Andre kim dei na ka testament batama. Andre na ka testament kebarim na ka kitab Isaya lenong sampolai. Bala tho yakine kumba news pa snem hachwa ba ya u Yesus Kristus lakha. Berkat ya kata kumno u Isaya ula bantip bah news pa snem hadin bala tho yakine on sakha ya u Yesus Kristus bat un sacha pencitom baca penyap nak menta kipok jong ni. Hato kala bande ke coincident lene uju dambok ne de ublay ubala penpau ya kine kijing ya thu lepa ha u Isaya. Don hadu samu pratli kijing itu lepa haga testament baring tang cepang Yesus Kristus marwe. Nginpet ya kikato kat ne kijing itu lepa kibala urlong kiba pila ban yoi haga screen jongpi. Nyasngeu ban penslor yepi ban post lene ban sangai chwa ya kene video ban pule ya kine kat kum kijing sepha jongpi. Kalong kiba pla shisha abangi pet ya kine kijing itu lepa kiba syai bat kibala pendem. Don kiba objek lende kiba wonya ba ujisu ula tip lepa cepang kini kijing itu lepa bat kumta ula plan lepa kumno on pen urlong ni pendep ya kini kijing itu lepa baro ha kijing im jongu kenamba kibriu kin ngeit ba udei uta umesaya bala ya thu lepa ha testament barim ladei ba uplan hi ya kijing jia ha kijing im jongu baro kumno ula ban plan ya kejaka ba on kayu kumno ula ban plan ya ke jingle bat jingkren ben jong pinong chun jong u yu haden bola cha cho cha sempat hadu ba kemet jong u kala lowet bat jot tiao bat yap halor ke dengna kumno ula ban mipat na ke jingtep ha ke step jong ke sni ke balai bat penpau ya lede hakmat palat sanspa ngut dibriu rengkat kemet ke phat ke balakoi kumno ubriu ubala cha cho cha bom cha dung da usom na krung cha sa de kiprek betrong na kejat bat nakti ca pendeng da kapan sengat cia nakle bat ubala te ha udeng na hadu ban dayap da kisipai rum ki batrim ha ban penyap lo hanrai ha kesni balai umi pat na kijingyap bat umi pau ha palat san spangut kibru hato lada de sisa ba ula plan lepa yakini kijingjah baro kumno unla ban plan hi yakini ki baro kisnit kisnan kajing sisa kalong u Yesus Kristus ubana Nazaret de sisa uta umesaya ubala ya thu lepa haga testament barim. Kisaki sebut kisyaikdar cepang kata. Kumbala itu lepa ha Isaya lenong sampulai. Jisu ulawan sesla perthei bansha shitom bat syayap na kebenta jongdi kinongpom. Ibala dehok ban boy sadujok nama kipop jongihi. Kijing palat bat jingrengkang jongi. Ya ki hukum bekut ublay. Da kebangi lamler ngitu ngipet da jingku abrai. Kren kala ya kerteng ublay, bitar ya ki parabriu, di tamsneng ya la ketemi upa, mane blay tau, di waj, ya chongka shwa ke jingi tho song kurin, bat kwa lalot. Naba baro ki la lepom bat la duno ya keburong ublay. Ong keteng ublay, Roman lai atula. Kumta, namar ki pop jongi bat ki jing le beman jongi hi. Nila dehok ban poi syadujo. Hoi,
ublay ubita ri kebalas new bat le beman bat un pensitom yaki hak gading kaba bang cukut andre hak jo kapor ulongru ublay ubakrahai ke jing isen ai bat jing ik ya ki nokpo kumta lawan hi dalade chane chesla perthei hak dur jong Jesus Christ uklam lepop chisenru uklam penkheng ke weiru ka hukum andre da kamon ledehi usha sitom bat syayap ke jing syayap ba syarkhai hadu kata-kata na kabenta jongi tenang ba kalat kan pli yangi ban yo ya kejing map bat jing penim nang ba jong u da ke bangi kela ke pemut bat chanya scam how Jesus Christ kum unong penim jonga jongpi kela da pimpat kela ke pemut bat pediang ya Jesus Christ kum unong penim jongpi snyo ba wat pen slam namar pimtip lano pin ring mensem kadu hangne hasla perthei dekine ki de ki sautli ki daw nalor ki weide babalay ngingit ka Bible ka long ka tenublay bat ngila ban syanya ya ka ka balatho haka ka banakong ka jinglong ka way jongka lene its amazing unity and continuity ka baar ki jingtho barim lene ki ancient manuscripts ka balay ki jing yathu bam arsap lene ki jinglong impartial jongka ka basaw ka jing yathu lepa ki badon haka Bible lene ki prophecies ki badon haka Bible tinga kermen ba kene ki video kala long ki jingto yaki Thank you.